Ha ka snem 1990 ha ka por ba ka thma pdeng ka Iran bad ka Iraq ka dang thniem bha, ha ki bynta khappud la don kawei ka longïing jong ki khunswet kaba don san ngut shipara, ha kaba ka kmie jong ki ka la khlad noh hadien ba ka la kha ïa u khun ba rit duh, ba u kpa jong ki pat u im ban kamai kyndoi jakpoh da kaba khaïi tuh ïa ki tayar kali na Iran sha Iraq. Bad kane ka dei ruh ka khana sngewsynei ba la pynshong nongrim na ka kyrteng jong ka phlim A Time for a Drunken Horses. Namar kata kam long kaba dei ba ngin pynbyrngia ïa lade da kaba peit ïa kane ka phlim tang kum ka drama. Namar kane ka dei ruh ka jingïathuhkhana shaphang ka jingïaid lynti jong ka longïing pdeng ka khia ka shon, ka jingïeit bad ka mynsiem ban ïakhun ïa ki jingeh kiba palat liam. Te paralok, phi dang peit ïa Khasi Data ban wanrah sha phi ïa ka jingïathuhkhana na ka phlim A Time for a Drunken Horses. Ha kaba sdang jong ka jingïathuhkhana la ïohsngew ïa ka sur myllung sngewsynei jong ka khynnah kynthei ba la ïakren bad uwei u shipai kaba ka dang kyrpad ban pan jingbit na u ban sngewbha ban shah ïa ka ba kan rah noh sha ïing ïa ka met ïap jong u hynmen bad u para jong ka. Bad ka jingïathuhkhana ka la poi biang sha ka mynnor, ha kaba katba katto katne ngut ki khynnah ki dang bun kam ban sop ïa ki klat bad ki sabon ha kawei ka karkhana, ha kaba da kane ka kam ki khynnah ki im ban kamai kyndoi jakpoh. Uwei na pdeng jong ki u dei u Ayub bad ka para jong u kaba kyrteng ka Amana ruh mynta ka la wan ban trei lang ryngkat bad u. Katba une u khynnah pat u dei Madi ba dei ruh u para ba bud jong u Ayub bad ka Amana. Hynrei Madi u dei ruh u khynnah ba khraw bad shitom naduh ba la kha ïa u. La ong ba u Ayub bad ka Amana ki la wan khnang sha kane ka nongbah ban bylla na ka bynta ban pynlang pisa khyndiat khynsoit, kin ïoh ban sumar bad thied dawai na ka bynta u para jong ki. Hynrei la don ruh shibun bah ki khynnah ba kum ma ki ba la wan khnang sha kane ka jaka na ka bynta ban wad bylla bad ki kloi ruh ban trei kino kino ki kam kam pher, la ka long ha ka dor kaba rit ruh. Hynrei mynta ka Amana ka la pyrta ïa u hynmen jong ka ban ïathuh ha u ba ka kali ban kit ïa ki na ka bynta ban ïaid phai noh sha la shnong ka la jan ïaid noh artat. Hynrei u Ayub pat um i pyrwa ei ei ha kaba u ap beit khit ïa ka pisa kaba u dei ban ïoh na u malik jong u kum ka bai bylla. Bad tang mareh ïoh ïa ka bai bylla, u Ayub u la mareh sha pyrshah ka kali. Bad ka kali ruh ka la sdang ïa ka jingïaid lynti ban leit phai noh sha shnong ha ryngkat bad ka sur jong ki khynnah ba dang rwai sngewtynnat ha ka jinglong shisur bad ka jinglong shida. Katba u nongñiah jong kata ka kali pat u ïathuh ha ki ïa ka jingjia ba sngewtriem ba la jia ha ka sngi ba la leit noh, ha kaba u ong ba la don katto katne ngut ki nongshong shnong ba la duh noh ïa la ka jong ka jingim hadien ba ki la ïuh ïa u bom katba ki dang leit ban khaïi tuh ïa ki tayar kali sha khappud. Haba ïohsngew ïa kata, ka Amana ka la khuslai na ka bynta u kpa, namar u kpa jong ki ruh u dei uwei na ki briew kiba ju bylla ba khaïi tuh ïa ki tayar. Hynrei ha kata ka por u Madi u la khie shitom namar ka la dei ka por ïa u ban dih dawai noh. Namar kata ki hynmen jong u ki la ïarap ban pynsyrpud syrpa ïa u. Kaba u nongñiah jong kata ka kali pat mynta u la ai ha ki shi byrni ki tiar tuh kin pynrieh hapoh jong ki. Kaba da kane ka rukom u nongñiah kali u ju pyllait ei noh ïa ka bai kali jong ki khynnah. Hynrei kaba ki dang ïaid shajan ka khappud, ki shipai ki la pynsangeh ïa ka kali, ki la tohkit ïa u nongñiah ba u kit aïu ha ka kali jong u. Hynrei u nongñiah pat u ong ba u kit tang ïa ki khynnah ban pynpoi ïa ki sha shnong. Hynrei ba ki shipai ki la suba sniew ïa u, haba ki la phah hiar noh ïa baroh ki khynnah, ki la talasi ruh ïa uwei hadien uwei. Kumta ki shipai ki la ïoh ban kurup noh ïa baroh ki tiar tuh na ka met jong ki. Hadien kata ki shipai ki la pyllait noh ïa ki khynnah, hynrei ki la kem noh tang ïa u nongñiah bad ka kali jong u. Kumta ki khynnah bapli mynta ki la hap ban bteng ïa ka jingïaid lynti jong ki kaba mareh bad ïaid na ka ïor ba khriat bad kaba pjah tasam. Bad kaba baroh ki khynnah ki la mareh, u Ayub bad ka Amana pat ki la hap ban ïaid suki suki nadien jong ki, namar ki hap ban bah ïa u para jong ki ba pang bad ba khraw. Haba baroh ki paralok jong ki ki la ïaid shakhmat, ma ki pat ki la hap ban sangeh noh shipor na ka bynta ban pynsyaid bad ban pyndih dawai ïa u para jong ki. Hynrei kumba kim don um ban ai ïa u, u Madi u la hap ban bam bad nguid shitom da ka ïor ha ryngkat bad ki dawai. Kumta hadien katto katne por baroh lai ngut ki la bteng biang ïa ka jingïaid lynti jong ki bad mynta ki la poi tiap hajan ka shnong. Hynrei na jngai ki ïohi ba baroh ki nongshong shnong mynta ki la ïalum lang ha kawei ka jaka. Hynrei ha kata ka por kawei ka khynnah kynthei ka la mareh bad ïam lynñiar na ka bynta u kpa jong ka. Bad kata ka khynnah ka kyrteng ka Rojin, ba dei ruh ka para ba bud jong u Ayub bad ka hynmen jong ka Amana. Bad haba ka Rojin ka la ïathuh ha ki, u kpa jong ki ruh u la ïap noh ha jingbthei bom ba u dang leit ban khaïi tayar. U lyoh ba dum tliw u la wan tap ha ka ïing jong ki, ha kaba baroh shipara ki la shah ïong ngaiñ namar mynta ki la sah khunswet. Bad ha kata ka miet baroh shipara ki la shu shong sngewsih tang para khynnah, namar kim tip shuh kaei kaban jia ïa ki nangne shakhmat. Bad ha kata ka por u mama jong ki u la wan ban ïathuh ha ki, kum mama un ym lah ban pynbiang lut ïa ki nadong shadong. Namar kata u ong ba u Ayub mynta u la dei ban ïehnoh ïa ka jingpule jong u, u la dei ban long rangbah noh na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa baroh ki jingdonkam jong ki para. Haba sngewthuh ba ka lad ka la kut, u Ayub ruh khlem kyrngah khlieh u la rai ban ïeng rangbah hi da lade ban kit hi ha la tyrpeng ïa ka lyngkor ba la ïehnoh shadien da u kpa. Kumta naduh kata ka sngi u Ayub u la trei shitom bad durut ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki para jong u. Hynrei ha kawei ka sngi ba u dang wan phai na ka jaka thohdieng, u la ïakynduh ïa u doktor ba ïathuh ha u ba u Madi mynta u donkam kyrkieh ban ïoh ïa u dawai injek. Kumta da ka jingsngewkhuslai ïa la u jong para, u Madi u la mareh wut wut ban ïewad ïa u para jong u. Hynrei ha kaba khadduh u shem, ka Amana ka la leit ban ïalam ïa u sha lum jingtep ba la tep ïa ki kmie ki kpa jong ki. Ha kaba baroh arngut shipara ki la shong hajan ka lum jingtep, bad ka Amana ka dang kner ïa ki kti ban duwai ha U Blei ba un leh isynei ban ri pynim shuwa ïa u para jong ki sa kumba katto katne por. Haba u para pat bapli, pdeng ka jingshitom, u la shu peit liep sha la ka hynmen, namar um lah ban sngewthuh ba balei ka hynmen jong u ka la ïam bad ka duwai. Hynrei ha kata ka por, Ayub u la wan poi ha kata ka jaka kaba u la mai la tim la tla, u la thap ruh ïa ka ba balei ba ka la leh bieit ban wan ïalam ïa u para ba dang pang ha kane ka lum jingtep. Hadien kata u Ayub ruh u la rah noh bak ïa u Madi sha la ïing. U la mareh ban ïewad doktor. Kumta haba u doktor u la wan ban ai injek ïa u Madi, hynrei shuwa ban leit noh, u la ïathuh ha u Ayub ba u la dep ruh ban ïakren bad u mama jong u shaphang ka jinglong jingman jong u Madi. U la ïathuh ha u ba u Madi mynta u don sa tang khyndiat eh ka por ban im ha ka pyrthei, kaba ki dawai injek kin ym lah shuh ban pynkhiah ïa u. Hynrei sa tang lada ki kloi ban phah puid noh ïa ka jingshitom jong u, bad tang kata kaba lah ban ai jingkyrmen ïa u. Hangta u Ayub pat u la pynpaw ïa la ki jingeh ha kaba u ong um kot bor ban phah puid, namar u kyrduh ha kaba wat tang ban thied dawai ruh um don pisa shuh. Hynrei u doktor pat u ong ba wat lada ki la dep ban phah puid ruh, hynrei u para jong ki un ym lah shuh ban im slem palat ïa ka 8 bnai, namar u para jong u u don ïa ka jingshitom bym lah shuh ban sumar. Kumta u Ayub ruh u la leit phai noh sha la ïing ryngkat ka mynsiem kaba khia ba kynmaw ïa ka kyntien jong u doktor. Ha kata ka miet ynda poi ha ïing, Ayub u la lap ba ka Amana ka dang dem minot thoh ban khreh kot, kaba ka Rojin pat ka dang bun kam ban ai bam ïa la ki para. Haba ïohi ïa ki para, hynmen u la sngewmyllung ka mynsiem ba u la kum shu beiñ ïa la ki para. Namar kata u la pan map na ka Amana. Ka Amana ruh da ka mynsiem ba sbun ka la map noh ïa la u hynmen. Kumta sa shisien ka ïing ki khunswet ka la syaid ir da ka jingïeit shipara. Hadien kata baroh shipara ki la ïalum khrui ban pynkdang ïa lade kaba bam tang da u ruti tyrkhong. Ha ka step ba bud, Ayub u la mih noh na la ïing ban ïewad bylla, ha kaba u la leit ban pan bylla na ka jaka ba trei kpa jong u mynshuwa. Hynrei manager jong kata ka kam pat um ai bylla satia ïa u, namar u ong ba u dang khynnah palat. Hynrei mama jong u pat u la wan ban pynsngewthuh ïa u manager, ha kaba u ong ba u Ayub mynta u la hap ban shim ïa ka lyngkor jong u kpa na ka bynta ban kyrshan ïa la ki para, bad na ka bynta ban pynbiang dawai bad ban sumar ïa u para jong u ba khrew. Namar kata u ong ba lada u Ayub um ïoh ban trei ïa kane ka kam, ki para jong u kin sa ïap thngan. Haba ïohsngew ïa kata, u manager u la sngewsynei, ha kaba u la khot ïa u Ayub bad u ong ïa u, hato kot bor mo ban trei ïa kane ka kam kaba khia? U Ayub ruh da ka jingshlur u la jubab bad ong, hooid bah, nga lah. Kumta u manager u la khot noh ïa uwei u nongtrei jong u bad u ong ha u ba u dei ban ai kam noh ïa une u khynnah. Kumta ha kane ka kam ki kulai ki la hap ban kit ïa ki tayar, ba ki briew pat ki hap ban rah da ki tiar kiba kham rit bad kiba kham sting. Hynrei kumba ki kulai ki la dei ban kit ïa ki mar ba khia ha ka lynti kaba jngai bad kaba eh. Namar kata la pyndih ïa ki ka um kaba la khleh lang bad ka kiad, kan ai bor ïa ki, kin lah ban ïaid ïa ka lynti kaba jngai. Bad dei ruh na kane ka bynta ba kane ka film ka la ïoh ïa ka kyrteng Time for Drunken Horses. Bad tang kumta hi baroh na ki ki la khreh la khrum ban leit noh sha Iraq da kaba ïaid lyngba na ka lynti kaba eh bad kaba shitom, ha kaba ka lynti nangne shakhmat ka long ka lynti kaba dap da ka ïor bad u thah. Bad kaba ki dang tur sha pyrshah ka khappud jong ka ri Iraq, ba u Ayub u la thait la swai, u la shong ban pynjah thait khyndiat. Hadien kata u la bteng biang ïa ka jingïaid lynti. Hynrei kaba ki dang jam sha shiliang pud jong ka ri Iraq, ki la ïohi ba la don katto katne ngut ki briew ba la ïakhaja. Bad la ong ba kata ka la jia namar la don ki nong Iraq ba la pyrshang ban leh thok bad ban shim kabu ïa ki nongkit jingkit, ha kaba ki la kyntait ban siew ïa ka bai kit nong jong ki. Namar kata kane ka la wanrah ïa ka jingïakulmar haduh ban da mih ka jingïakhyndong kti. Hynrei kumba u Ayub u dei uba dang thymmai, namar kata um pat lah satia ban shemphang ba balei ka la jia kumne. Bad haba u la pynshet noh ïa ka jingkit ha ka jaka kaba u dei ban buh, pynban um shym la don satia mano mano ruh kiban wan ban ai pisa ïa u. Kumta namar ka jingthait bad ka jingsliang, Ayub u la rung noh ban dih sha ha kawei na ka dukan sha. Ha kaba u la ïathuh ha u khynnah ba wanrah sha ba mynta um don shuh ïa ka pisa wat ban siew ïa ka bai sha ha kata ka dukan. Hynrei uta u khynnah pat u la ai mynsiem ïa u da kaba ong, kam pher, u lah ban dih ram, u sa siew pat ynda u la ïoh ïa ka pisa. Kumta u Ayub ruh u la dih shi pila ka sha, u la ïeng joit ban ïaphai noh sha la ïing. Hynrei kat ban poi ma u ha ïing, ka miet ka la dum tliw, u lap bah lap san u la ther. Bad tang mar ïa poi u hynmen ha ïing, ka Rojin da ka jingkhmih lynti ka la ong ïa u hynmen, bah, phi la ïoh pisa ne em? U Ayub u ong, em hep, khlem ïoh pisa mynta ka sngi. Hynrei ngan sa ïoh pat lashai. Nga sngewthuh ba kine ki khynnah bapli kim don jingbam shuh ban bam ha kata ka miet, ha kaba wat ki para barit jong ki ha ka jinglui lui ki la thiah jynit ha kata ka miet. Katba u Madi pat bapli ha ka khrew, ba um nang ban ïathuh ba u thngan, u la shu shong jar jar ban peit ïa ka kynroh. Pynban wat hapdeng kat kane ka jingduk jingkyrduh, ba kane ka longïing ka la dei ban mad pynban ki khynnah ki pale ki mynsiem bad kim khñium ne kim babe ei ei ruh. Ha ka step ba bud haba ka Amana ka la mih ban leit skul, ka la ïathuh ha u hynmen jong ka, kam don copy shuh. Kumta u hynmen ruh u la leit shitom ban pynïoh ha ka ïa kawei copy bad u la leit ruh ban pynrah ïa ka shaduh sha skul. Pynban wat la hapdeng ka jingeh jingjynjar u hynmen u la ïakynduh, hynrei um ju pynduh mynsiem ïa la ki para, hynrei u ai mynsiem ïa ki, ki dei ban bteng ïa ka jingpule. Ha ka sngi ba bud haba u Ayub u la leit sha ka jaka bylla ha ryngkat ka jingkit bakhia bad mynta kam kynhun, la dei ban jam sha shiliang pud. Hynrei shuwa ba kin rung noh sha shiliang pud, la don kiba la wan ban ai jingtip ba ki shipai Iraq mynta ki la wan. Ta baroh baroh mynta da ka jingsheptieng ki la ïa mareh kulmar sha ki lum bad ki them. Bad tang kumta ki la ïohsngew ruh ïa ka jingsawa ki ktang suloi bad baroh baroh ki la ïa ryngkoh ban wad sha ka rieh, kaba u Ayub ruh u la ryngkoh hapoh ka thliew, u la lait im. Ha kawei pat ka liang shapoh shnong mynta, shi kynhun ki rangbah mynta ki la wan poi ha ïing jong u Ayub, ha kaba u mama jong u ruh u la don lang hapdeng jong ki. Namar la ong ba u mama jong ki khunswet la khot khnang ïa kita ki briew na ka bynta ban ïa pynbeit noh ïa ka jingpynshongkurim ïa ka Rojin. Kumta u mama u la buh kyndon ïa ki, u kloi ban aiti noh ïa ka Rojin tang lada ki bahaïing jong u shynrang kloi ban bahkhlieh bad ban ïarap lem ban sumar ïa u Madi. Bad haba ki bahaïing jong u shynrang ki la kular ba ki kloi ban leh ïa kata, la pynbeit bad buh tarik noh ïa ka sngi ïathoh shongkurim jong ki. Hynrei kaba baroh ki dang shong ïadih hangta, Ayub u la wan poi ha ïing bad kaba ka Rojin ka dang leit ban plie ïa ka ïing, Ayub u la kylli na ka, ki juti jongno kine ba la dap ha tyngkong ïing jong ki. Bad ha ka jinglui lui ka Rojin ka la ïathuh ba ki briew ki la wan ban ïakren bad i mama na ka bynta ban pynbeit ïa ka sngi ïathoh shongkurim jong ka. Ba ïohsngew ïa kata da ka jingbitar, Ayub u la ong ïa ka, ong i mama ban mih shabar khyndiat. Bad haba ka Rojin ka la leit ban khot ïa u mama, Ayub u la kynroi ïa u bad u ong ba na ka daw aïu u la thmu ban pynïathoh shongkurim noh ïa ka para jong u. Katba u mama pat u la kren ba heh bad u ong, nga dei uei ba nga hap ban wan ban ai jubab ha me? Hangta u Ayub pat u ong, nga dei u hynmen jong ka Rojin, bad i mei i pa jong ngi kim don shuh. Namar kata phi la dei ban kynjoh ktien shuwa na nga shuwa ba phin pynbeit ïa kane ka sngi. U mama pat imat da ka jingsyriem u la thap syndon ïa u tar, bad u Ayub pat da ka jingpait dohnud u la mih jyndat na la ïing. Bad ka Rojin ruh ka la mareh lang nadien jong u. Bad hadien ba baroh arngut ki la poi ha kliar jong u lum, Ayub u la kylli na ka Rojin ba hato ka la don jingtip lypa ne em ïa kine kiei kiei baroh. Bad ka Rojin ka ong, hooid nga la ïoh jingtip, hynrei nga ruh nga la rai ba ngan ïathoh shongkurim noh tang na ka bynta u Madi. Kumta ka ong, bah, ngim don lad shuh da kumwei pat, ha kaba tang lada nga treh ban ïathoh shongkurim noh, bahaïing jong u shynrang ki la kular kin ïarap ban pynsumar lem ïa u Madi. Bad ka ong ruh, nga tip te bah ba phi la shah shitom shisha na ka bynta ka ïing jong ngi, hynrei phi ruh phi tip hi ba ka long kaba eh shisha ïa phi ban bah marwei na ka bynta ban sumar ïa u Madi. Namar kumba nga la duh noh i mei i pa, namar kata ngam kwah shuh ban duh sa ïa la u jong para. Ba ïohsngew ïa kata, Ayub u la pang ka mynsiem, da ka mynsiem ba la pait jar jar u la leit noh nangta. Ha ka sngi ba bud haba la dei ka sngi ban ai injek ïa u Madi, doktor u la wan ban ai ha u ïa ka dos kaba khatduh. Hadien kata ba la poi ka sngi ïathoh shongkurim, baroh ki para nongshong shnong ki la shu peit lorni na jngai ba ka longïing ka dang bun kam ban khreh ban khrum. Ha kaba ïa u Madi ruh la kyntiew noh halor kulai na ka bynta ban ïalam lang ïa u ka ïing thymmai ba ka Rojin kan leit ban sah. Haba ka Rojin ka la dep ban ai khublei lut ïa baroh ki paralok paramarjan, ka la kiew joit halor kulai. Nangta pat ka la kyrpad ïa u mama ban ïarap ban pynpeit ban pynsumar lem para jong ka. Hynrei u Ayub te haduh kane ka khyllipmat ruh um shym la wan mih hi tdot, hynrei na jngai u shu ïeng ban peit kai kiei kiei baroh. Hynrei mynta ba ka Rojin ka la leit noh la ka lynti ha ïing jong u lok jong ka, dei hangta ba u Ayub u la tmang ka mynsiem. Kumta kum u bieit u la mareh ban bud nadien jong ka. Pynban ka por ruh mynta ka la dier palat, ha kaba ka Rojin ka la poi sha jngai bha. Nga sngewthuh ba ha kane ka longïing ka Rojin ka la kit ïa ka lyngkor ban long kum ka kmie na ka bynta ki para jong ka. Hynrei mynta pat ka la dei ban ïeh noh ïa la ki para ban leit shong leit sah noh ha ïing jong u tnga jong ka. Kumta u Ayub mynta khlem sangeh u la bud bad mareh beit khit nadien jong ki. Bad hadien katto katne por u la lap thiaw, u la ïaid lang bad ki suki suki tad haduh ba kin da poi ha khappud jong ka ri Iraq. Ha kaba mynta ki la ïohi ki bahaïing na ka liang jong u shynrang ki la ap lypa na ka bynta ban pdiang sngewbha ïa ka Rojin. Bad u Ayub bad mama pat mynta kim lah shuh ban ïaid shakhmat, ha kaba kum ka rukom ki la dei ban aiti noh ïa ka Rojin ha ka kti jong u tnga jong ka. Kumta u Ayub da ka dur khmat kaba sha ïong u la shu peit ïa la ka para ba ka Rojin ka dang ïaid shakhmat. Kumta haba u Ayub bad mama ki la phai dien ban leit phai noh sha la ïing, kynsan kynsan ki la ïohsngew ïa ka jingïania hapdeng ki bahaïing jong u shynrang. Namar la ong ba la don ki bahaïing jong u shynrang ba la pyrshah ïa u Madi ban leit ryngkat bad ki. Bad tang kumta hi ka Rojin ruh ka la wan phai biang sha ki ha ryngkat bad u Madi ha ka kti jong ka. Ha kaba ka ïathuh ha ki ba ki bahaïing jong u shynrang kim sngewtynnat satia ba u Madi un leit lang ryngkat bad ka. Ba ïohsngew ïa kata, Ayub bad mama jong u ki la mareh ban ïakren ïa kata. Hynrei ka kiaw jong ka Rojin pat ka la sdang ban ïa aw bad ki ha kaba ka ong ba da lei lei ruh kan ym treh ban pdiang ïa uta u khynnah ba khraw bad ba anna. Hynrei mama jong u Ayub pat u ong ba phim lah ban ong kumta, namar ïa kane ngi la dep ban ïateh kular lypa naduh ka sngi jong ka jingïateh ktien. Katba ka kiaw jong ka Rojin pat ka ong kam shym la don lang bad ki ha kata ka sngi jong ka jingïateh ktien. Kumta ka ong ïa u mama jong ka Rojin ba ka shong ha ka mon jong phi, la phin shim noh ïa kane ka khun jong phi lane phin shim noh ïa une u kulai ban ïarap ban kit ïa u khun jong phi. Kumta ha ka kut lad u Ayub bad mama jong u ki la hap ban leit phai noh sha la ïing ha ryngkat kulai bad u Madi, katba ïa ka Rojin pat la ïalam noh sha ka ïing jong u tnga jong ka. Hynrei sniewbok katba ki dang leit phai sha ïing, shiteng lynti u Madi, khie pang, u Ayub u la rai ban die noh ïa u kulai na ka bynta ban ïoh pisa ban lah ban ai jingsumar ïa u Madi. Kumta u Ayub mynta u la hap ban leit noh sha Iraq na ka bynta ban leit die noh ïa uta u kulai bad ban leit sumar ïa u para jong u. Mynta u Ayub u la leit ban kyrpad ïa uwei u briew ba ju trei ha ka kam ban khaïi tiar tuh na ri Iran sha ri Iraq. Hynrei uta u briew ruh u la kyntait ban ïalam ïa ki, namar u ong ba ka lynti ka long kaba eh bad kaba ma na ka bynta ki khynnah kiba kum ma ki. Hynrei hadien ba u Ayub u la kyrpad jur ïa u, ha kaba khatduh uta u briew u la treh ban ïalam ïa ki. Ha ka step ba bud, u Hynmen u la mih bak na la ïing ban leit ai jingsumar ïa u para sha ri Iraq. Katba ka Amana pat ka mareh nadien jong ki bad ka la pyrta ïa u Hynmen. Kumta u Ayub ruh u la phai dien biang ban leit shem ïa ka, ha kaba ka Amana ka la ai ïa u shi song ruti tyrkhong, kin bam ha ka jingïaid lynti jong ki. Bad haba u Ayub bad la u para ki la bteng biang ha ka jingïaid lynti, ka Amana pat ka la pyrta biang ïa la u Hynmen bad ka ong, Bah, bah, sa da kynmaw ban wan thied kopi lem ïa nga ynda phi la wan phai, namar ngam don kopi shuh. U Hynmen ruh u la ong ïa ka, Phi leit noh sha ïing ba ngan sa wan ban thied kopi ïa phi ynda nga la wan phai. Kumta u Ayub mynta u la ïaid noh la ka lynti, na kaba u la bah ïa u para ha ka met jong u, katba kawei pat ka kti u la tan ïa u tyllai jong u kulai. Hynrei kaba ka kynhun ki dang kiew ïa u lum, la don mano re mano ba la wan ban ïathuh ba ka jingma ka la don ha khmat jong ki. Namar kata baroh ki briew ha ka jingsheptieng ki la ïaryngkoh bad thom naphang ban phet rieh. Hynrei haba u Ayub u la mut ban phet noh nangta, u kulai jong u la sohkut ha ka ïor, ha kaba u Ayub u la hap ban pyrta ban pan jingïarap na ki briew. Hynrei ym don satia mano mano ruh ki ban pynsngew ïa u, kaba ki la ïa mareh ban pyllait im shuwa ïa lade shimet. Nangta u Madi ruh da ka jingsheptieng u la sdang ban ïam. Hynrei haba uwei u briew u la wan ban ïarap ïa u, u la ïarap ban pynkhlieh lem ïa u kulai jong u. Pynban u Ayub pat um shym la treh ban ïaid phai noh shadien, hynrei u la thom beit shaphrang ban leit sha Iraq, namar bapli um don shuh da kawei pat ka lad. Kumta haba la poi ha khappud jong ka ri Iraq, bapli da ka jingïeit ïa la u para, namar u kwah ba u para jong u un lait im, u Ayub u la kheiñ duh ïa la ka jingim, ha kaba u la jam syndon thiaw sha shiliang u pud ba kin ym lah shuh ban wan phai biang. Bad ka jingïathuhkhana ka la kut noh hangne, ha kaba la ïohsngew ïa ka sur ba sangsot jong ka para kaba la wan ban kyrpad na ki shipai ba kin shah ïa ka, kynrah noh sha ïing ïa ka met ïap jong u Hynmen, u para ba ïeit jong ka. Kumta la sngewthuh ba u Ayub bad u Madi ki la shah set ïap noh ha ki shipai. Hynrei nga ngeit ba mynta ki la tyngshaiñ kum ki khlur ha siat bneng. Ka Rojin pat kumba ka la dep ban mih noh na ïing, ka la leit ban shong bad sah noh bad la jong tnga. Hynrei ngim tip shuh kaei kaban jia ïa ka Amana bad u para jong ka ba dang 2 snem ka rta. Hynrei ngam artatien ba hangno re hangno ki dang don da ki spah bad ki hajar ngut ki hep barit ba la dei ban ïaid ïa kane ka lynti ban mad ïa ka jingim kaba sohsat kum ma ki. Namar kata kine ki khynnah ki donkam ïa ka jingïeit bad ka jingïarap na ki para briew. Hynrei kim donkam ïa ka thma bad ki nam ding. Khublei shibun.